Daka jingtho pa ka seng hinyo trep Integrated Territorial Organization chu menteri rang ba ka jelau Konrad ki sangma halor ka jinglap jongki ya ka RTI babun ki coke factory ki ba hap hapo ka ilaka su tengah East China Hills ki ba penkenya ka an banya dai ka jingjabo ka air bat ka me mariang bat halor ka te ka jingpynkhein jongki layo ru shibun ki jing ujor na ki traishnong ki bayajan ba kitiki karkhana balaong haba ka sarkar kadang ai ka jingkhang dam ka jella henrei kitiki karkhana kidang yai be ki jing trekam ka jongki Lian itremom. Sini liai berak. Mana me? Bayar kom yang tu. Kalau dah habis lap yo umidi.